Vladimir Putin uladawa ban wengno ya kisipai jong ke Ukraine na kathan mi ngi jong ka Donetsk ha ka jing ye kendu jong bat presiden jong ka Amerika Donald Trump ha Alaska ha kasngi palai ong ka kubor yakani ka jing dawa la ban shim kum ka kendon ban ya shakmat bat ka jing ye kren yesuk bat ban poi sha ka jing yete ban sange khma bat ka Ukraine ki lat khobor ki yetu ba hadin ka jing kerpat jong presiden ka Rusia Donald Trump ul pentip ya ka ju sha presiden jong ka Ukraine Zelensky bat shaki waipat ki nong yalam jong ka Europe langba ki phone call lada wengno ya ka jing sensha jong ka Ukraine na ka tai ka than kan aibor ya ka Moscow ha ka tai ka than Putin yutu ha Trump ba pensange no ya ka jaka ba shakmat ha ki than ba chatai jong ka Kherson bat Zaporizhia kum ka jing siu kliang ya ka than chate jong ka Donetsk ong ki khubor presiden jong ka Ukraine Zelensky salej ban ye kendu ya presiden jong ka Amerika Donald Trump tangkat to kat nesngi hadin ba Trump ulei kendu ya Putin na ka banta ban ye kren halor ka tai ka jing kan at ka badang yai pteng